Shubor na Khlem jong unongsan Hima. UMDC Kalaban Mauprem Constituency uba Riki Shullai. Uloong ba uba Sanbor Shullai uba de UMLA ka South Shillong Constituency uba de ru Menteri ka Sarkar Jylla. Khlem kenjo akti ni Haba Leit ya kendo ya ulat ka Jylla. Hakini kisngi ban persya ya ka jingpen bet thamai ya ki kendon ha ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bayday baka trading by non-tribals amendment bill arhajar apunrio. Habakren mau ba Riki haga office trekam jong halau sotun ulayat ho bakani ka bill bala dep minjur haying dorbar ka HADC ka badai ka non-tribal labor service license ka longtang yakitu kinong bala ki bawan na ki we ki Jylla ban penbiang yaki kot kisla. Ulayat ho bahakani ka jingpen kala thamai la ai bor ki dorbar snong ban ai ka jing minjur habaki pendap ha ka phom. Kani kalong shibenta ban yada ya kajat benriu Henry omshum la ong yaki bar Jylla bakin la bansa hang ni hapok Jylla. Ulapan pau kajing sngolingo ba uba Sanbor ulalet persya haba ka HADC kamshum patpha yakini ka bil syah ka District Council Affairs jong ka Sarkar Jylla. Henry ukermen ba ulat un sa minjur namar kani ka juk ka bil kabala pha da ka HADC ulat ka Jylla uladap minjur. Press media ke balaya pelaj por khnang ban yadon lang hakanika por bangan yo ban penshai khendiat halor ka bil ka bala pas daka ying dorbar dong ka HDC kini tiyo bala lej te kini kiski bala lej pare ladon ki ba Leit pusgo show governor ba di ban persya nila si ban oppose ban cancel ya kaneka bill ti ngaskor ka baburam borok hidon di ka hokla jong kinong yalam nami khman bakin persya kan no ka an tinam thong yan no ro unri kumu MDC khamtam jong kalaban constituency ngakwa ban pensyai badi ndala dap katu ngalayo ki phone call ba fi persya firu ya kanika bil te kalong ki ka basko lungo ngayo ki message beli fi persya kanika bil ka ban yada ya ka rukom khai ju kinong we hapo ka put usam juga schedule ta ngasko lungo tingas ko ba dangam sim ya kanika lat bangan pensyai le si kalong mo misled yaki paiba jong ka laban konstitusi bat kumju jong borok ka Khasi Hills hi ti hini por nga shpa ban sedang nakaban ong ba phi kemau tu sni hapo dis council ILO jungi ila sim ya kalat banonra iki amendment re chairman kam allow yang i bangin participate tingi kamyo ban penyo sngo hakayeng ki taki points ki bangi kwaru ban busulang na kalian ko jungi bangin pen klanya kan ga bil kanang bangin yo pha show governor haba PE bangi mi la kayin dorbar to si ga si ka bokot kamdai bangi persya ka bil kadai ngi sungu diaw bangi kamyo ban simbenta ban ekran te ngasko ban ong yepi ba ngi persya ka bil ring ko ban penjanai kadai ka bil ka badon kam bat ka ba tang menta ndrei wat ILO jungi ba titas ila pensyai minin kadila do arhajar arpho kaba lingba ka jingya linti juga labor department kala ban sim bentano bahkan isu no ya ka labor license chaki ta harus sem arhajar arpho ngidang isu mangi ya ka labor license ti dagi mi lang tu kadi big ba ngiyo limited time ngiyo discuss kane ti ngilai I pade kumnete khamtam nga ba ngadi UMDC jong kalaban I balik persya ya kan ka bill idi bali jong kane ka ju ka konsensi tengam kwa ba kipai ba kin sim smutu bakala ba ngaru ngandi bentalang man persya ka andre nga shkwa ban pensyai kumbangal ong mantan burom yunu no nong yalam da kade u bala sajid opai ba ne kino gising bahalang ne kino ki benta ba kidon ya ka hok ba kilik persmo ya ka ba ki smutu kade ka ba biang tingi nganga kwa ban pensyai tang halor ki benta ka bade hibat ka an jong ka siksedir bat limba ka constitution jong kari India te yo ban ya selok menem step bat ICM leyo ban kren leyo ban study ka bil kalong ki ka bil ka balong ba kongsan ban
Kalau ke bas tunat but ni so yo jingkerman ba let's say kani ka bill governor un asen hi yaka because ka jingkerpat ne ka jingsko jungi ru kadi kumchu beri kani ka bill kamde ka bathumai but ki pajba kinum suthu bakala kamde ka labor act ka constitution ka six schedule limba ka paraten kanang sha ailat yangi bangin yadai ka khai pateng kata kadai ka regulation jongka Khasi Hills United Khasi Hills 1954 ti hangne ka banta jongka rule book jongka ni ka the United Khasi Gentia Hills Taxation on Profession Trade Callings and Employment Regulation 1960 kala thoshai liability to tax as from the appointed date and the subject to the provision of this regulation every person who carries on a trade either by himself or by an agent or a representative or who follows a profession or calling or who is in employment either wholly or in part within the autonomous district of the United Khasi Gentia shall be liable to pay for each financial year a tax in respect to such profession. Timut kani ka an kala don lupa mende ni shupen thmaya ka katkum ka juk katkum ka por PE hangne ngan PE kani ka di ka form ka ba hadu arhajar al form isi ai mangi ka labor service license ka ki ka labor license andala shimti pat ka sarkar ti kani ka labor license ngai ba kadang don hi ka juduna te kayo kani ka committee pada ya kalat ban kan amen ya ka te haka amendment kalong ki ka basunat ban penso shopi ba hangne ha amendment kala tho shai kumne hadin ka ba ngila one support ka Indian Union lingba ka instrument of accession ngila don ya kane kalat kalenti kabangin yalong kum kita ki citizen jong kari India but ngi burong mar kalian balingong ye fikum ta beri hakane ka sithi ka balapha ka representation ka balapha de 19 South Shillong Advisory Committee hangne ka tho kumne recently passed by the Legislative House of the Khasi Autonomous Council hereinafter referred to as KCDC for brevity. The impunged amendment bill seek to make it mandatory for every genuine non-tribal employee. Ki bakla kane ka bill kamang bitang yaki unorganized migrant worker. Kane ka bill ne ka labor service license kamdan kam yaki batray sarkar yaki no hikai kamdan kam yaki batray hapo ka defense kamdan kam ki batray ha central department kamdan kam yaki batray ha bank kini tangi kitu ki migrant worker kan ki bawan tray tiles ki bawan tray jingkang ki bawan tray plumbing ki bawan tray surok kani ka bill kalau ko bakong san ban yada yaki habang ilayo pen kubor ni kador barslung ni kadong jingkur ku aba kador barslung kan yo ban te lakam yono bawman banwan le ya ka banta ka bakala pri ka riti sanchar jong ka ri India kala thoshai ngidon ya kata ka banta bangle ya kanong ka business ne no ka kam ya boro andrei haman kita ki sector kidon di banta la ka jong menta pitpe kane ka billi kam kata hiru ya katika cantonment area beri maki kim dan kam mencim license la po council nila municipal ki haban sim license la ki hab sim lo cantonment board kandan jing kata kani ka bill hang ya kata ka benta tementa pipet ha municipal pi pile business ketika general ward ki haban sim license la po le ki haban sim license lo po municipal board niru kum ka council ha bakade ka benta ka jurisdiction jongi tingi kerpad bakin comply regulate ngi kam ong bangi persya bakin le business ngi kam ong bangi persya yaki bakin wan belah ngene ka ri ka be ka jongi kam ong bangin persya ya kanono ko bantahan ringi syukwa ban regulate katkum ka rule and regulation teda ka municipal kadan rule and regulation ka cantonment kadan rule and regulation temut ka six schedule area ro kadan ka rule and regulation susu hakane ka banta la besuru ya ka article 14 19 bat ka article 21 ngashkwa ban size ki ba ka article 14 kadai right to equality katkum ka constitution te ka article 14 ka ong right to equality to ong phi la dos nam khandai spasan posal de banan ka regulation nilaju kni sai ko hak jung udakhar bu unle ekanono ka kanja business ne bu un tre un belang ne em
ki tresuk, ki songsuk, ki belasuk, ladu, kasngi ka bangilayo ya kajing lalu. Hamtam ladu bangilo pendon kam yakane ladu kat kendai sepasan pusau. Da piong ti chaleben bangi ken. Ni sa deprive mangi right to equality kat kum ka article 14. Beri let yakle yo. Let hapo matran, let hapo yo. Mano utrai kendo utrai siap ujaj benriu khasi badan dukan ka belong konkrit hapo mnan. Ngi hap song seruk ngi hap song madan. Wala kata, ngim persa kata. Ngi erki, ngi akmen, ngi ale kata kamram ka jungi bangin le. Henry galing ong kerpadi ka government ka don sisa kata ka jingkit kili. Ba it jaj benriu. Ngi di ban perkhat ba yakite. Ki ba song madan, le jale mukha. Boro kata ko footpath. Pipe ya ketika general ward apa polis bazar municipal market ka bami thamai kan nongor ki khasi gidan. Aba Kamsutana kabalang kiliyo non tribal ru kan nongor ki jenon non tribal gidan hangte po municipal market kabala wanra daka urban department kacing kili kalong yangi ken right to equality ngi ken bangi rang hab babuni hab song banan ndri katkum ka riti katkum ka history ka yodu kadi naman tajungi handri mentaski fitli yodu ngim dan shu ya kata ka hoklanti ngi haban ay ka jing yaro ya ka besado ka besasenrai besakutung bakidang la bante lakam bakidon mitangki khasi ke bapenya ya katu ka kam khai yang tei te kani ka an kala tho shai baka kam badang la hi bantre u khasi nginum la dalili ban ai la dikiwe beri bangi don ya kata ka special status ka scheduled tribe status bat nilayo ay ka khanit ka banriu la ka jingyalam bastat jong ujije nikol ba joy bangi hadu mentas ngi yo ban khai lek masuk kemau si sin ngakwa ban pensyai ki pajba kari kasi ka beit ke jungi ka jusen syar ya ledi khat praspa ar penriu dengi la sya thombor hau British ne hau khat praspa nyu punyu ngindal asya ais sadaka sanat henringi khamdu ya kata kabor ban sen syar da ledi hadu khat kandai spa sof kandai dengi la arung apo ka Indian Union ru hadu kani kapur Khlem mat ka bansong hang ne ngidang sensyari ladi kani ka bil kampersha yo ujanun tribal ne yo no citizen jong kari India kidon tang ki kendon bakindawan khai hang ne bakin hab apply ka trading license ba ka labor service license kani ka bil kalong ka bokongsan namanta ka jaj benriu namanta ka KHDC ka ngihaban yoro baka GHDC kal ada beli ladu arajar kapsan tinga trai ka article 19 pere kala kerensai right to conduct a business ti hang taru ka jo menui la jo khang yo nongwe dokar bo nya business wan halaman jom dokar sudah upunya ka business ladu kisnem laipo soposnem non pendik subanyaro ikising balang ban kapor kilik ban check mri ba kilik ban ong ba khang no im sha shu andri kilik check kena ba kanlong regulate ya kata ka bor ka bangi haban yada kena makinuman rum kulmar ki briu ki bamdon hok ban le ya kane ka kam khai tika rule ka article 21 ko ong you right to liberty right to livelihood ta to ong phi ki pajba ngila kni se ya ka hok jong kita ki genuine non tribal right to livelihood hendai ngi em kum kita ki Indian brothers and sisters dekaba ngi protect yaki kiru ki sotho lang ya kita ki an ki kendon jungi kiru ki let ya kata kalenti ki shimi ki trading license ki bromi ki darbar sunam batir ki yad ti kene kala ya na phobosnam ti balikin san ngan shu kulmar ya kane ka bil ka bawan ra ka dis council ngindi ban kulmar kane ka bil ka long ban yada shu kala janai shu menta kale hat trading license ka darbar sunam kala adan mental mensha mentali hakani ka labor service license ru adan benta ka darbar sunam te sisin adan bor ka darbar sunam kala adan bor ka jai benriu tikadi kata ke yo ba ngakwa ban snow hakani ka por banga kedo yanoino baro kidan ya ka hok ban pen snow ya kita ki jing snow ki jong lojong ndrei nga shu ong ba danga sngapjar khamtam nakani konsumsi laban konsumsi kabaman kapor ki ong bait bo udak har hapo laban komta ba komne komtai kata ingi kinong song snong kata ikini ki paiba ki belajit yanga ti dakaba burung mi kini ki paiba ki belajit ba ai kani ka syuki ka ba kodor ka ba kentang namanta ban yada ya ka jaj benriu kadi ka kamram jonga habangai i ba kadon kono ka benta banga haban pensyai syaki bakinum suthu bakala ngahaban pensyai
But kaparu ka kubor chaki genuine non tribal jong ka ne ka thain ga jongi but kumju jong ka Meghalaya state hi bar ko kim dun kam man khuslai. Because ka article 21 ka article 19 ka article 14 ka ai right. Ya baro tingin kam kini e ka right ring idon ka special status bangin ya da ya ka interest jong u indigenous tribal people. Kadi ka Halor kene pi like kedut ami ba Sanbor. Balai ila jak like Khlem kejok kelang pi. Iong kumno por. kalau kumne kin Jylla iwan kendo kejok tin yang ang leyo ban ya semua wala ban persutui I halor ka bil kadi kan mo kani tu tinga shi be bakalalik kane te kat kane ka jingtho kalalik te long ngamban si ngar nga haban pensai beri ngasa kli mangaro de ubala sajit ki ba ti nganumla ban ong halor kata ke bali be iwan ne kamwan re ma iru di bru ubala sempang bantri kane kam ba te ila sim ni karai ka ba I bi sumubit Tingar nga haban sim ya karai banga sobit banga nyada beri kumu MDC jo kalaban nga haban nyada ong tangi ki khasi indre wadi ki genuine tribal khanang bakin yo ban khayi de kabasuk khanang bakum ki Indian brother and sister kin yo ban le ki business de kalanti ka babai kat kum ki rule and regulation jo ka six schedule lingba ka constitution jo ka ri India Ke pipat kila like am oi kam like ban garan panganan balai. Ngathari kata te ngamden kam te ngaladi balajik do pajba nga haban simrai manga kumno ngan le nga haban simrai halor kine ki kot kisla lingba kine ki bill ki constitution and ki rules ki act lingba kine nga haban kren kumu nong yalam jong kane ka constituency but kumu dukhat jong ka district council kane ka jing persya kamdei tang yang ne ya ka laban ne kane ya borok ko ka KHDC Pat kumju hiru ya kari khasi hi berko ite kane ka bil kam kata daliliru ya noru kam keniru ya ka hok jono unri kade be ka bangi don kam bangin ya da ya ka rukum sensar jongi hapo ka jurisdiction jong ka kredit ka bandri kata ka bagi ong ya ka six schedule area kane ka bil beli ka yo asen ho araja riuru kade halor kane ka rule 3 liability of you de hangne kala longan kedo tangi kane sesien ba hangne li lajana susu layo kane recommendation of the headman mut jong urang basno kala long mandatory bakin yo te nganchu ong yepi mentape habingi pas yo keno ka bill kamong ba governor un supriang bay un asen bay ka kadon ka procedure kan sale ka DCA department kan le ya ka examination nangta ka legal scrutiny kan ya ndaladap ka legal scrutiny Kay ka banja kan lit kane hapo ka cabinet ta ka syong ka cabinet pare bakan rai nang ta pare governor sa kaya ka asen ti dagdag kalong very simple da kadon ka jingduna hakane ka bill ka bangila yo ban pas bangi kamyo ban simbenta ni so tho ya ka kanon phai sa council tingin sa yo bayang ka banta bangin ya kren na kayeng tempat ngin panjanay pare kita ki point ka ba let's say ka DCA department ne governor on sa kado bari kini ki bill ngan batay pi rekom sensar jong ka kredit jong ka constitution jong ka India ngan ay nuksay pi kaluk pal bill bat kaluk ayuta bill kabam south ho license banyo ya ka esen jong ka president jong India ti kene ka bill ru ngimong te bakal along perfect kan salit sepo ka government sa kasale ka legal scrutiny but ka cabinet ru kan sayo lat ban ay ki jingmut jing shisha kadi shisha ka ba don kam bakin yo ban busu shushu kin ay jingmut shushu ingi ninyet lang bari habakut kadi council ne ka government kadi jong no naman ta jong no pajba jong kari khasi jentia garu ti kane ka bil kamong te bakal along nri ladon ba persyapan ya katangi haban pensai kin tementa kumba I LULU I lako ban kren ngarung lako ban simbenta Ti kumbang layo man kan UCM man ne sutu bang ilaya kat kum kalanti tele si yo kadang ki jintuna kan lawan phai layo man ra bang ka hin kador ba